Phi lah ban batai halor ka jinglong jingman mynta ka sngi Sunday. Ki mynta sngi baroh ki cases ki long 418. Kiba ïap baroh ki long 18 ngut. Bad ka 14 ngut ki dei napoh ka East Khasi Hills. Kaei ka jingkyntu kaba phi don ki paidbah, namar ba don ki paidbah kiba la sngewthuh ba kane ka jingpang ka long shisha kaba ma, kaba lah ban shim ïa ka jingim, hynrei don pat kiba la leh sting. Lada ngin leh sting, ngin sa wanrah buh ïa lade ha ka jingeh kaba khraw. Bad u la ong ruh ba ym pat ju ïohsngew kum kane ka jingjia, kum kane ka jingïap briew ba la jia ki por ba mynshuwa, mynta ka dei ka sien kaba nyngkong. Te lada ngi ki paidbah hi ngim phikir da lade lade, lada ngim long ki briew kiba adkar da lade lade, ban ïada hi da lade, kan wanrah ïa ka jingma ïa lade ruh, kan wanrah ïa ka jingma ïa ki bahaïing bahasem bad kiwei de. Te halor kane ba dei ka jinglong jingman mynta ka sngi, ka don kane kaba ki briew ki pynpaw ki ong ba ha kato ka sngi kaba u CM u pynbna ban pynjari ïa ka lockdown, ka dei kato ka sngi kaba la long ba mih bha krum kram ba ki briew ki khlem burom shuh ïa kita ki protocol, la shu ïa thynnian beit ha ki dukan, la shu ïa thynnian beit ha ïew. Kaei kaba phi don ban ong ba ki ong ba ka lah ban dei kane ka sngi kaba dei kata ka super spreader ïa une u virus? Phi ong ban tip ïa ka daw ka tynrai te ka long kaba eh palat. Hynrei kum ki briew hi, haba la announce ïa ka lockdown, ki hap beh hi sha ki ïew ki hat ban ïoh ban thied ïa kita ki essential commodities la jong. Te lada kim ïoh ban thied ïa ki essential commodity, kumno ruh ki lah ban pynbiang ïa ka bam ka dih, ïa ka jingdonkam ha ïing ha sem. Te kata lada ngim leh ïa ka lockdown ruh ka poi ka jingeh, lada ngi pyrkhat ka dei ïa ka jingmih jong paidbah ruh ka long ka jingeh. Te ngi da leh na ka liang jong ka sorkar, na ka liang ka health department, ngi pyrshang kat lah kat ïai kumne ba ngin leit ban ïakynduh man ki hospital, ki private hospital, ki government hospital, khnang ba ngin ong ïa ki paidbah ka jong ngi ba ki dei ban da phikir bha ïa lade ban lait na une u khñiang jingpang. Khublei shibun.